Watlah kelapau perthai kakmi te kakmi hi kaya lek bej ban burik ya ka buram ke ijot jong ka khun jong ka kani misya pria leng ba kilat pathai khubor khnang ba ki e konom long ki jing sya kan tho ki baban khia ya ka yeng kasem jong ki jing persang kidang yai beteng ban pendam no ya ka jing rai phasi ya ka nos nandia kani misya pria kabala sya set phatok hayamen ka jing wan jong ki jing kren pat ki jing keno kala penmi ya ka jing kan at ka batmai kakmi jong kani misya pria ka prima kumari ka badon mentah hayamen ban kersyan ya ka khun jong ka kala kan taj paj ba wak ya ki khubor ki bapan pau bala set ya ka hangte persya ya ka mon jong ka khubor ka wala penmi ha Facebook ka prima kumari kala pensyai halor ka jinglong jingman da ka bapan pau klem artatin ba kam syam la sya set hayamen kala batai ba ka jing beteng jongka pansa hakari kalong da ka mon sob ha jongka hi kabala penlong da ka jingkular jongka ban yang hajan ka khun hakapor badon katma ka bakongsan hakaliang ka an kala banjur ba omdon mono ba khanglat ya ka ban mi na kane kari henre ba kamon ban wan phai sandia klem ka khun jongka kala penti kana ha ka video ba ka koj ka khia jongka kalong ka babha bat kala kan tui ki pajpa bakin sange no ban pen phriang ki jing tip ki babakla kala kadeuru ba ka juyo jing tip man kapor sapang ka jinglong jingman jong kani misya ka prima kumari kala don hayamen nado ka arpho trek jong penai april jong snam arjar arphusau hakabakla tresitom da ka jing kermen ban penlaj no ya ka khun jongka kabla syarai phasi hakabedei bat ka jing penyap yo talal abdo madi ubadai unong yemen katba kane kemukot duma kadang yai beteng pan syak pen sniu ha kijing thu khana bat kijing keno kibaya persya na ki bahaying jong unong syak penyap ume di Abdul Fattah uhenmen jong utalal ula syam ya ka Facebook bantu klari ki kam kijam bat kijing kren kibarang ya ha kabaya dei bat kate ka kam ulapan pau bawat ukan tha puram epi abo bekar musliar na kino ki perlok jong u kem syam la lech sakalong yeng jong utalal na ka menta panya kren ne panya penben ula keno shu ya kito ki badon kti bakle syam benta ha ki kren klem ka jinga menjur jong kalong yeng bat ula kenta ya ki khubor badang sian ki bapan pau balapan kelano ya ki jing pensitom rai penrem kum ka babaklalon ufata ubalaju persak bank ya kacing mut jong kano kacing apan bank ulapan pau piang ro ya kacing keno pamen shua u persak ya unong penyasuk usam Noel Jerome nda kabakam baula pediang ya kapisa kabaheb ha hakapor bayakran